Utu u nongmihkhmat u ai pisa ïa kito ki briew ba kin shad, ba kin ïaleh kmen, ba kin ïaleh sngewbha. Hooid mynta phi kmen ïa kato ka pisa 5000, 10,000, 50,000. U matlah da lei lei ruh em um lah ban ïalam ïa u matlah. U Dan Pena u ong kumne, pyni ïa nga ïa ki paralok jong phi, ngan pyni ïa phi ïa ka lawei jong phi. U matlah da lei lei ruh em um lah ban ïalam ïa u matlah. Lada phi ryngkat bad saw ngut ki briew kiba jop ha ka jingim jong ki, ka kyrteng jong uta u nongjop uba san kan dei ka jong phi. Hynrei ha kawei pat ka liang, lada phi ryngkat bad saw ngut ki briew kiba rem ha ka jingim jong ki, ka kyrteng jong uta u nongrem uba san kan dei ka jong phi. Lada phi long ki matlah, lada phi ryngkat tang bad ki matlah, phim lah ban imat. Hynrei lada phi ryngkat bad ki briew kiba imat, ha kawei ka sngi ka lah ban don ka lad ba ma phi ruh phi lah ban imat. Lada phi ryngkat bad ki briew kiba lorni, kan don ka chance ba ma phi ruh phin long kiba lorni. Tang da kaba peit ïa ka history jong ka phone jong phi, nga lah ban tip ïa ka lawei jong phi. Shisien kawei ka khlieng ka kum pynhap ïa ka pylleng jong ka ha ryngkat jong ki pylleng syiar. Bad haba kane ka kmie syiar ka la pdem ïa kita ki pylleng jong ka, ka pdem ryngkat bad kata ka pylleng jong ka khlieng. Bad ynda ka la dei por na ka bynta jong kita ki pylleng ba kin pait, ka mih ka khlieng na pdeng jong kita ki syiar. Kata ka khun khlieng ka ïaid ryngkat bad ki khun syiar. Ka puh khaw ryngkat bad ki, ka ïaid ryngkat bad ki, ka im ryngkat bad ki. Ha kawei ka sngi uta u khun khlieng u ïohi ïa kawei ka khlieng kaba her ha sahit bneng. Bad u kylli na ka kmie jong u, mei, kaei kata kaba her? Ka kmie syiar ka la ïathuh ïa uta u khun khlieng, khun, ute u dei u khlieng, u sim uba khlaiñ bor na pdeng jong baroh ki sim, uba lah ban her halor jong ki lyoh kiba don ha sahit bneng, bad uba lah ban her kham shajrong ban ïa kiwei pat ki jait sim. Une u khun khlieng haba u ïohsngew ïa kane ka jingïathuh jong kata ka kmie syiar, u la ong ïa ka, mei, nga ruh nga kwah ban long kum u khlieng. Nga ruh nga kwah ban her kum u khlieng. Hynrei kata ka kmie syiar ka la ong ïa uta u khun khlieng, em khun, phim lah ban long kum u khlieng. Namar la shna ïa ngi ban ïaid ha ryngkew, ban puh ïa ki khaw, ban puh ïa ki wieh. Hynrei ïa ute u khlieng pat la shna ba un her shajrong bad kham shajrong ban ïa kiwei pat ki jait sim. Kumta khun, sangeh ban phohsniew ban her shajrong, im ïa ka jingim kaba phi dei ban im. Une u khlieng uba pli u bym tip ïa kata ka bor jong u, ïa kata ka capability jong u. U im ryngkat bad kine ki syiar, u ïaid ryngkat bad kine ki syiar, u puh khaw kumba puh khaw ma ki, u im kumba im ma ki. Hynrei um tip ba hapoh jong u ka don kata ka bor ba u lah ban her kham shajrong, kham shajrong ban ïa kiwei pat ki jait sim ha sla jong kane ka pyrthei. Hynrei namar ba u don ryngkat bad kita ki syiar ki bym lah ban her, ma u ruh u don noh kata ka jingsngew ba ma nga ruh ngam lah ban her. Lada phi kwah ban peit ïa ka lawei jong phi, khmih ïa ka jaka haei phi don mynta. Lada phi kwah ban her kham shajrong, kham shajrong kum u khlieng, pynkylla ïa ka jaka kaba phi don. Namar ba kine ki nongrem kiba don kham hapoh ha ka jingim jong ki, ki pyrkhat ba kane ka jingim jong ki ka long normal. Ka ktien phareng ki ong, down is a normal. Hynrei kim tip ba ki lah ban kiew kham halor. Ka daw ka long ka vision, ka jingïohi jngai. Kum u jakoit uba im hapoh jong ka pung, um tip ba don aïu sha lyndet jong kane ka pung kaba nga im, kaba nga shong, kaba nga sah. U Mark Zuckerberg, u founder lane u nongshna jong ka Facebook, kawei na ki company kaba khraw tam ha kane ka pyrthei. Ha ka por ba u don hapoh Silicon Valley, la tawiar ïa u, la sawdong ïa u da kita ki group jong kita ki engineer kiba don kajuh ka jingmut ka jingpyrkhat kum ma u hi. Kaba ha kawei ka sngi ki lah ban pynkylla ïa ka pyrthei da ka kam kaba ki trei. Namar ba u don hapoh jong kata ka environment kaba ïai ai mynsiem ïa u ba hooid u lah ban leh ei ei ha ka jingim jong u. Na kata ka daw kein u lah ban long u nongjop kumne kumba u long mynta. Ma ngi ruh lada ngi phai sha la ka jong ka jingim jong ngi, lada ngi kwah ban long ki nongjop, pynkynriah ïa ka jaka kaba ngi don. Lada phi don hapdeng jong kita ki paralok jong phi kiba phi tip ba lada nga im hangne ka jingim jong nga kan long ka jingim kaba jot, kiar na kata ka environment. Kiar noh shisyndon na kata ka environment. Lada phi kwah ban tip ïa ka lawei jong phi, khmih haei phi don mynta. Sa tang katto katne por kan sa poi ka por election. Kine ki nongmihkhmat kin ai pisa ïa phi, kin thong ïa phi da ka pisa. Bad ma ngi pat ki nongbud ngi shim ïa kata ka pisa. Ka jingkylli ka long, mano ba ai pisa bad mano ba shim pisa? Kane ka jingkylli ka long kaba kyllaiñ eh. Lada phi kylli ïa uto u nongmihkhmat balei me ai pisa ïa kito ki nongbud, ïa kito ki nongthep vote, u ong ba ki pan ma ki na nga. Hynrei ha kawei pat ka liang lada phi kylli ïa kito ki nongthep vote balei phi shim pisa na uto u nongmihkhmat, kin ong ba u ai ma u ïa ngi. Kumta kane ka jingkylli ka long ka jingkylli kaba kyllaiñ bha, mano ba sdang ïa kane ka process. Ka long kum kato ka jingkylli kaba ong kaei kaba mih shuwa, mih shuwa ka syiar ne mih shuwa ka pylleng jong ka syiar. Ngan ong ïa phi ba ka lawei jong ka jaitbynriew jong ngi ka shong ha ka kti jong phi. Mynta lada ngi phai sha ki shnong ki thaw jong ngi, ki briew na kawei pat ka dong, na kawei pat ka party, ki rah ïa ka lama ban rung sha kawei pat ka dong, sha kawei pat ka party, ban pyni ïa kata ka bor jong ki, ban pyni ïa ka jingbun paid jong ki. Hynrei ngan ong ïa phi, kane ka long ka jingbieit. Uto u candidate, uto u nongmihkhmat u ai pisa ïa kito ki briew ba kin shad, ba kin ïaleh kmen, ba kin ïaleh sngewbha. U ai kiad ïa ki ba kin dih, ki ïa shoh, ki ïa huri hura, ki ïa pynkulmar shnong. Na ka bynta jong kaei kein? Kylli ïa kane ka jingkylli, na ka bynta jong kaei? Phi lah ban kylli ïa nga ïa ka jingkylli, ïano kein ngin jied haba kumta? Ngan ong ïa phi ïa kane kawei, ba uno uno u nongmihkhmat uba ai pisa ïa phi ha ka por election, kynmaw ba ynda u la jop wat ym khmih lynti ei ei ruh em na u. Namar ba u la invest ïa ka pisa jong u ha phi, bad hadien ba u la jop u la kwah ban ïoh biang ïa kato ka pisa kaba u la invest ha phi. Kumta lada phi jied ïa kum uto u nongmihkhmat, wat ym khmih lynti ïa ka jingroi ka jingpar jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Hooid, mynta phi kmen ïa kato ka pisa 5000, 10,000, 50,000, kat kaba u ai ïa phi. Phi kmen kein ïa kato ka pisa na ka bynta ka jingmyntoi shimet jong phi. Hynrei na ka bynta ka jaitbynriew pat ka long ka jingma. Namar uno uno u nongmihkhmat uba ai pisa ïa phi ban thong ïa phi, ban thied ïa phi, ban thied ïa kata ka vote jong phi, um long u nongmihkhmat uba shisha. Namar ba u la pynlong ïa ka politics, u la pynlong ïa ka election ba kan long ka business jong u. U businessman lane u investor, haba u ai ïa kano kano ka pisa sha kano kano ka company, u khmih lynti ba kato ka company ka lah ban ai pisa ïa u kham bun ban ïa kaba u ai ïa ka. U khmih lynti ba un ïoh kham bun ka pisa ban ïa kaba u la invest ha ka. Na kata ka daw nga ong ïa phi, wat kmen ïa kata ka 5000, wat kmen ïa kata ka 10,000. Namar kato ka 5000, kato ka 10,000 kaba phi shim na kito ki nongmihkhmat jong phi, ka long ba phi die ïa ka jaitbynriew jong ngi. Kynmaw ïa kane, ba haba ngi jied ïa ki nongmihkhmat jong ngi, ka long ka jingjied kaba kyrpang tam. Namar wei ba phi la bakla ban jied mynta, 5 snem phin bah ïa kata ka jingkordit jong kata ka jingjied jong phi. Hynrei lada ngi jied pat ïa uta u nongmihkhmat uba shisha, 5 snem ngin im ka jingim kaba suk kaba kmen, ka jingim kaba roi kaba par, ka jingim kaba kum ha bneng. Na kata ka daw nga ong ïa phi, wat shim pisa na kito ki nongai pisa ïa phi. Wat pynpoh dor ïa ka jingim jong phi, wat pynpoh dor ïa kata ka jingjied jong phi. Say no to note, say yes to vote. Shuh shuh ka mih kata ka jingïapher jingmut hapoh shnong hapoh thaw jong ngi, hapoh jong ka imlang sahlang jong ngi, hapoh jong ka kur ka kynja jong ngi. Shi ïing shi sem mynta ki don kata ka jingïakynad namar ba ki leit sha kato kawei pat ka party. Bad bun kin ong ïa kane kawei ka kyntien, ngin jop ma ngi, kin rem ma ki. Kynmaw ïa kane ba ka jingrem kam dei ka jingrem jong nga, kam dei ka jingrem jong phi, hynrei ka dei ka jingrem jong ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Mynta ngim im shuh ha ka pyrthei ka juk jong ka dictator, ka jingsynshar kaba da ka bor. Hynrei ngi im ha kane ka juk kaba thymmai mynta, ka juk jong ka jingshai. Ngi don ka hok ban kren, ngi don ka hok ban pynsngew, ban express ïa kata ka jingsngew jong ngi. Bad kaba kham kongsan eh, ngi don ka hok ban jied ïa ki nongmihkhmat jong ngi. Lada ki briew ki thong ïa phi da ka bor, lane ki thong ïa phi da ka pisa, wat ym treh ïa kata ka jingthong jong ki. Nga te ha nga marwei, lada nga i hapoh jong kane ka constituency jong nga ba ngam i mon ïa uno uno u nongmihkhmat, ka bha ïa nga ba ngan ñion ha u NOTA. Hynrei lada nga i pat ïa u nongmihkhmat uba shisha, uba don kata ka jingmut, uba don kata ka jingthrang na ka bynta ban pynkyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ïa ka shnong ïa ka thaw jong ngi, ïa uta ngan jied. Um donkam ban ai pisa ïa nga wat tang shi tyngka ruh. Hynrei ïa uta ngan jied. Uba don ka jingthmu kaba bha, a good vision na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Na kata ka daw, ko ki paralok kiba ïeit jong nga, ngan ong ïa phi, khmih bha haei phi don mynta. Kata kan decide ïa ka lawei jong phi, ïa ka lawei jong ka imlang sahlang jong phi, bad ka lawei jong ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Na kata ka daw nga ong ïa phi, to long phi ki nongshong shnong kiba don kata ka jingkitkhlieh na ka bynta ban kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ka jingim bad ka jingïap jong ka ri jong ngi ka don ha kti jong phi. Jied hi ma phi mynta ïano phin jied, la phin jied ïa kata ka pisa ban pynsyaid ïa ka pla jong phi bad ban pynïap ïa ka jaitbynriew jong ngi, ne phin jied ïa kata ka jingtyrkhong jong ka pla jong phi. Hynrei ka jingjop, ka jingkyrmen, ka jingshlei pat ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. To ngin ïasnoh kti lang ban ïarat tyngkhong ïa kane ka jingbamsap hapoh ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. To long phi kiba husiar namar kine ki sngi ki long ki sngi kiba sniew. Ngin sa ïakynduh ïa phi ha kawei pat ki video. Tad haduh kata ka por, bye bye, stay safe.